Uwei na ki president jong ka ri Amerika uba la im ha ki por bad ki sngi ba ka jingïadei bad ka jingïathied mraw ka long kaba jur haduh katta katta. Bad ka jingkwah ka jong une u Abraham Lincoln ka long ban pynduh noh ïa kane ka jingïadei bad ka jingïathied mraw. Ha kawei ka sngi, ong kata ka jingïathuhkhana, uta u Abraham Lincoln u mih na la ka jong ka ïing, u leit shang sha ïew, lehse nga mutdur u leit kum sha Ïewduh. Mynshuwa ngi leit ïew sha Ïewduh, ki pusari ki pynïeng ïa kito ki khun bynriew ha ka dukan ban ïa jied u briew katba mon. Ynda la leit shata, ong kata ka jingïathuhkhana, ba u Abraham Lincoln u ïaid na kawei ka dukan sha kawei ka dukan ban peit ïa kito ki mraw kiba la tyrwa die hangta ha dukan, ba la showcase hangta ha dukan. Hynrei ha kawei na ki dukan u ïohi ïa kawei ka khynnah samla, ka khynnah Negro, kaba ïong aiñ aiñ. Lehse lada ka shri lah ban ïohi te ki bniat hi. Hynrei uta u Abraham Lincoln ong u ïap bieit, u shoh jingmut ïa kata ka khynnah, u kylli dor, u thied ïa ka, u ïalam ïa ka sha ïing. Katba dang ïaid ban ïalam sha ïing, lehse kata ka khynnah ka la thnam ka jabieng marwei marwei. Tip ynda poi sha ïing une u kynrad un leh kumno ïa nga. Tip un pynim ne un pynïap, un ai bam ne un pynshah thngan, un pynbha ne un pynshitom, ym tip. Hynrei ong kata ka jingïathuhkhana, ynda la poi kumta sha ïing, uta u Abraham Lincoln u khot, u ïalam ïa kata ka khynnah sha kamra bad u ong, peit, nga la thied ïa phi da ka dor kaba rem. Shim kane ka kot, kane ka receipt kaba pynshisha ba nga la dep siew dor ïa phi da ka dor kaba rem. Bad haba nga ai ïa phi kane, nga kwah ba ngan ong ïa phi ba nga kwah ban pyllait luid noh ïa phi. Shim ïa kane ka kot, leit kat shaba phi mon, leh katba phi mon. Take this cash memo, take this receipt. Go wherever you want. Do whatever you like. I give you freedom, ong uta u Abraham Lincoln. Kata ka khynnah, ong kata ka jingïathuhkhana, shiphang ka la sngew kulmar. Ka mut ba une u thied mraw ïa nga, hynrei u ong pynban ba nga pyllait luid ïa pha. Kumno kynrad phi ong? Ong u Abraham Lincoln, nga la thied ïa phi bad nga thied khnang namar ba nga kwah ban ai ha phi ka jinglait luid. Khie leit kat shaba phi mon. Leh kat kaba phi don ka jingmut, leh katba phi mon. Ong kata ka khynnah, shisha kynrad, lada phi ai ha nga ba ngan jied katba nga mon, ka jingjied jong nga, ong kata ka khynnah, nga kwah ban shakri ïa phi. Phi la leh bha eh ïa nga, ka ong. Ngam poi pyrkhat ba phi thied ban phin pyllait luid ïa nga. Ngam don ei ba ngan siew ïa phi, hynrei kaba nga lah ban siew ka long tang ba ngan shu shakri ïa phi katba nga dang im. Haba phai pat sha kita ki 10 ngut ki nongtang ñiangthohlieh, ngi ïohi ki para bangeit ba katba ki dang donkam ïa u nongpynkhiah, ki ïatylli lang, ki ïasnoh lang, ki ïaslok lang, ki ïaïeng lang da kawei kajuh ka ktien, ki ïakyrpad lang ïa u nongpynkhiah ba un isynei ïa ki. Hynrei tang shu ïohi pat ba la pynkhuid ïa kata ka jingpang, khyndai ngut na ki ki ïa klet ïa u nongpynkhiah, ki ïa leit katba mon. Bad dei tang uwei, uta ruh ong Jisu, u nongwei, ba wan ban phai bad ban ai ka burom ïa U Blei. Para bangeit, kine ki kyntien ki pynpaw ïa ka jingkhmih lynti ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, ba ki briew kiba ïoh ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki, ki dei ban long barabor kiba kloi ïa ka ban shakri ïa u. Hynrei haba nga pyrkhat ïa kane ka bynta, lane haba nga pyrkhat ïa kane ka jingjia, nga sngew ban ong ba wat naduh kata ka por ka jong U Jisu ruh, U Jisu u ïohi ïa kawei ka jingshisha. Bad kata ka long ba ki kham bun ki bym sngewnguh, bang ïa kiba sngewnguh. Na pdeng 10, khyndai ki klet ban sngewnguh ïa U Blei, hynrei tang uwei uba wan phai. Para bangeit, hato kata ka long ne em ka jingshisha wat haduh kine ki sngi jong ngi mynta? Jisu, nga pyrkhat, naduh kata ka por u ïohi ba ki kham bun kiba sngewnguh ban ïa kiba sngewnguh.